khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MDC ka HSPDP na Mawkynrew Constituency u Bah Martel Mukhim u la ong ba ka seng NPP ka dei kawei ka seng kaba riewspah hapoh ka jylla. Hynrei un ym treh ban ïasoh bad kane ka seng namar u kwah ban don bad ka seng riewlum ka HSPDP. U la ong ba lada jia ba un mih noh na ka seng HSPDP un rung sha kawei ka seng riewlum namar u ym kwah ban rung sha ki seng na kiwei ki jylla namar u kwah ban pynneh pynsah ïa ka jinglong tynrai ka jaitbynriew. U la ong bun ki briew haba ban ka jingduk ki rung la ka rung sha ka seng NPP namar ka dei ka seng kaba riewspah. Hynrei ma u pat un ym kylla ka nongrim namar un don beit bad ka seng riewlum. Kane ka jingkren u Bah Martel ka dei namar ba ha kine ki sngi ki la don kiba khroh ïa u ban rung lang noh sha ka seng NPP ha Mawkynrew hadien ba u Bah Remington Pyngrope u MLA barim u la mih noh na ka NPP ban leit pynïasoh sha ka seng UDP. Khublei shibun Bah Martel Mukhim. Phi dei u MDC HSPDP mynta. Nga i ha kine ki sngi u paralok jong phi u Bah Shirbor Mawlong u la mih noh bad la rung sha NPP. Te phi pat phin leh kumno, phin dang neh hi HSPDP ne phin leh kumno? To khublei shibun ïa kane ka jingsngewkhia jong phi bad ka jingkwah jong phi ban ïoh jingtip shaphang ka jingïamih ka jingïarung jong ki nongsaiñ hima saiñ sima hapoh ka ri. Te kane ka ju jia hi, hi ko por sha ko por khamtam eh ha kane ka kaba la tam ïa ka saw snem ka aïom, ka dei kaba ki nongmihkhmat, ki politician, kine ki nongïaleh ïa ka kam saiñ hima sima ki ïa pyrkhat shano ïa leit, shano ïa shong, kaei ka nongrim, kaei ki bun bah nangta ïa election ïoh pisa ne ïoh pisa kumta ter ki bun bah kita ki jingsngew jong ki politician te kaba dei suda hi ha la ka jong ka jingsngew te. Ngam sngewbha u Bah Shirbor u dei u MDC uba ngi ïa dei na kajuh ka party hi. Bad na kane ka East Khasi Hills District ngi jop tang arngut ki MDC ma nga bad Bah Shirbor Lyngdoh Mawlong te ngi ïa trei ngi ïa cooperate ngi ïa coordinate. Bad nga leh uba la long kum u kñi jong u nga pyrshang hi ban ïarap ban ïakit ban ïabah ïa ki kam jong ka constituency bad shibun ki pat ki kam. Namar hapoh ka party ngi ïa long kum shi para trai ha ka rukom pynïaid ha ka rukom ïa ka kam. Te bad ngam shu tyngkai ruh ban ai jingmut ba haba nga ïohi kaei kaei kaba nga i ba don jingduna, kaei kaei kaba nga i ba don jingtam, nga shim ïa u kum ïa u jong para ban nga khot ban ïa kren ban ïa khana ban ïa tei ban ïa kyndit kyndit pat mynta kane nga shu ïohsngew ba u la ai da ka shithi resign sha nga hi. Te bad hadien ba u la ai ka shithi resign te ngam tip pat u don sha kano ka party namar um ïathuh ïa nga ba un leit sha kata ka party ne ka sha ka party. Te ka sah hangta te tip kumba phi ong ma phi sngewmat un leit sha ka NPP. La dep rung. U la dep rung sha ka NPP. Te nga shu mut ban ong tang kawei ka long ba la ka jong ka jingsngew. Hynrei ïa nga phi ïa tip ki baroh nga dei uta u briew uba don da ki mawkyndon ha kane ka jingïadon bynta jong nga ha ka saiñ hima sima. Ha kine ki mawkyndon ki don lai tylli ha nga. Kawei kaba ki ong ka local mawkyndon kaba nyngkong ka dei ka kam ïing kam sem. Kam ïing kam sem ka mut ka politics hapoh la ka jong ka ri. Te kumba la pynkup ha ka constitution ka donkam ruh kumta ba ngi ngin don i kynhun i ba kyrpang na ka bynta ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Namar ha ki por khamtam lei kiba dep ki riewstad ki la ïohi ba ïa kane ka kam dei ïa kane ka ri dei ban ïada kyrpang. Te kumba phi tip ngi hapoh ka jylla ngi don haduh lai tylli ki scheduled areas kiba donkam ïa ka jingïada kaba kyrpang ha kaba nga mut ban ong kumba 90% na ka nongshong shnong hapoh kane ka ri jong ngi ki donkam ïa ka jingïada kaba kyrpang. Dei na kata ka daw ngi dei ban don ruh ka kynhun kaba kyrpang kaba lah ban ïa debate ban ïa kren ban laitluid khlem da don kano kano ka jingkynshoit lane ka pressure kaba na shabar kaban ong ïa kata kumta ïa kata. Ngi leh katkum ka jingdawa jong ka kam katkum ka jinglong jong ka jaka ka jinglong jong ki briew ha la ka jong ka jaka. Bah Sher, ngan ym ong kumno kumno, u la mih na kane ka party. Ka lah ban don ba u kham sngewtynnat ban don ha ka party kaba heh. Te ka lah ban long ba u sngewtynnat ba kata ka party ka lah ban ïarap ïa u ne ha kano kano, ngi don la ka jong ka jong ka jingsngew. Te nga wai phi kylli mynta ka jingsngew jong nga, ka jingkylli ba rit ba heh kam mih. Ha nga kaba mih ka dei kaei kaba bha tam. Te kaba bha tam kumba nga ong mynne, ka dei ban don ha ka seng riewlum, ka seng trai ri. Bad haduh kumba long haduh mynta, wat la ngam shong shuh HSPDP ruh, nga lah ban leit sha PDF, nga lah ban leit sha UDP, nga lah ban leit sha kano kano ka seng trai ri. Hynrei kumba long mynta nga shem ba ka HSPDP ka long kawei na ki party kaba la rim eh ha ka jylla jong ngi, kaba da don shisha kata ka jingsngewkhia, ka jingsngewkhia, bad kaba ïai bat ruh ïa kata ka jingsngewkhia, ka jingsngewkhia na ka bynta ban khamtam eh ban ïada ïa ka khyndew ka shiat bad ban ai ïa ka jingsan ka jingroi ïa ki briew hapoh ka constituency, ha ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei. Bad kane ka party jong ngi kumba ong jait phi wan kylli jong ngi, ka don ïa kata ka constitutional program, kaba mut katkum ka constitution jong ka, kaba ngi dei ban ïatrei hangne ïa ka kam da kaba khuid, da kaba hok. Ngi dei ban ïatrei ïa kane ka kam da ka jingsngewkhia, da ka jingsngewkhia. Bad kaei kaba ngi trei hangne kan dei hi na ka bynta ki briew ha kane ka ri. Bad ka jingshem jong nga bad jong ngi lang baroh ba don hapoh ka party, ka jinglah jong ngi ban pynbit pynbiang ïa ka khyndew ka shyiap, ka ktien ka thylliej, ka riti ka dustur, ka san ka roi, ka imlang sahlang bad ki bynta baroh kiba don hapoh kane ka ri kan pynitynnad. Te kan don em ka jingïoh lehse phi sah tang marwei mynta ïoh kin weng EM noh ïa phi ne, kan don em ka jingthmu mynta ne, ne phin sah beit kumne beit marwei HSPDP ne? Bun ïa nga ki ong ba bun buit. Ngam ju don buit nga. Ngam ju don buit nga, shong beit. Lada nga shah ïa nga ban teng hangne nga teng beit. Ba don ki khap ki khap ki bym shu lah shah nga shah beit. Hi, te mynta ïa kata lada ïa look down ïa nga ba nga don marwei te nga ruh ngan leh kumno, lada ki peit hynrei ka jingkylli ba sngewtmang kein ba u colleague u la leit mo, u para ba ïatrei lang ha ka juh. Bad ha ki khap ki khap nga sngewsynei ruh ïa u. Ho, namar da kaba ïadon bad nga, phin da kylli markhmat ïa u Bah Sher u shngaiñ bha ban ïadon lang bad ma heh. Hi, u shngaiñ bha. Hynrei mynta dam ïadon lang te un leh kumno, un ïeh kumno. Bad nga la pyrshang ïa ki buit baroh ha kine ki saw snem tam kiba la dep. Ba un long uwei na ki nongmihkhmat u ban ai wanrah ïa ka jingmyntoi ïa ka constituency jong u. Te mynta um don shuh bad ngi. Te lada phi kylli ïa nga shaphang kata ka jingsah marwei jong nga, nga ngam ju dei uta u briew ba pyrkhat shuki. Nga trai, ym dei ba nga kren nga sarong. Nga kat shuh ba ïalam ka kam da ka shuki kaba sniew ngam treh. Hi, nga la shah rem baroh shi katto, nga dei ba la shakri ïa ka ri. Te ban kiwei kiwei ym dei ba nga kynnoh, kin ïa mareh kata ka shuki chairman, vice chairman, co-chairman. Nga dei, ngam pat shu kham mlien ïa kata hi. Te mynta la dei ngan hap duh noh ïa kane ka shuki ruh, ym sa leh ïa. Kin don shibun kiwei pat ki kam ki lah ban long kiba kham khraw ban ïa kane ka shuki. Sngew, te nga ngam ju pyrkhat eh ïa kata. Te ma heh ngin phai biang sa kawei ka bynta namar ba ha kine ki sngi ngi kren bad u president jong ka HSPDP mo, seng kmie jong phi, i ong ba la phah ïa phi ban leit kynduh ïa i Bah Samlen hadien ba im ju wan shuh ka meeting. Te phi ïathuh lem ïa ngi khyndiat kaei ka report ba phi ïoh bad kaei phi leit kynduh ne em i Bah Samlen mynta. Phi balei ngi buhrieh, nga la pyrshang da ki buit ba wan sa shata. Une u Bah Deng Samlin u long uwei na ki MLA uba nga burom bha. Bad nga tip ruh u Bah Deng Samlin u burom bha ïa nga. Te ngi ïa don ruh ha kajuh ka district. U long kum MLA, nga kum MLA, ngi long kum MDC. Bad ngi shngaiñ, ngi shngaiñ ruh na ka jingdon jong u. Te mynta ha kine khyndiat bnai nga pyrshang kumno ban, kumba la interest, kumba la shaniah da ka party, pyrshang ban ïakynduh bad i. Hynrei heavy schedule ki ong ha ktien phareng. U bun kam haduh katta katta hapoh ka constituency, ka shitom ïa nga ban ïakynduh. Teng teng nga dang don sha constituency, Bah Deng don shane, u la thiah, u da kat ban da wan nga. Hi, kum kita ki, te mynstep nga Nga dang bun sha kiwei pat ki kam ban ïakynduh bad ki briew na ka constituency. Ba dang step u la phet, u la leit sha constituency. Te nga ïaroh shai ïa ka jinglah jong u ban leit ïakynduh bad ki briew ka constituency. Te haduh mynta nga sah ha ka Umdum. Kwah ban ïalong khuid bha. Namar u dei u paralok, u long u dei uwei na kiwa nga sngew ban ong ban kit ban ïabah ïa ka kam ryngkat ryngkat. Hynrei kane ka political situation, ka jinglong jong ka politics ka lah ban long ba kan ym shah ïa u ban don lang bad nga, ne kan ym shah ïa nga ban ïadon lang bad u. Kata ka dei ka jingeh, hynrei it's no harm. Lei lei. Kata ka dei ka politics. Party. Haduh mynta mynne ki la bun kita ba phi ong ka jingkhot. Kane ka jingkhot ym dei ma nga, ka long baroh ki party ki kwah ïa nga ba ngan don bad ki. Hynrei nga kumba nga ong mynne, mo, a man of principle, long kumba shna ïing hi, ngi ïa buh u mawkyndon number wei, number kyndon number 3, number 2, number 3, number 4 kumta. Te nga mut ki mynta. Bad nga la ïa interview kata. Nga pyrshang ïa lade ban pynwan dur ïa ki kum treikam hapoh la ka jong ka district bad ki jylla. Hadien nangta nga sa leit sha ka national activities. Oh, ym dei kine ki lait ki lait ki lait, dei ha ka por ba nga shim tei pat bha ha ri India shaphang ka jingïadei bad ka kam development ha ka national level. Te nga represent hangta kum u regional person. Mo, kum u ri. Te ka dei ka jingkyrkhu, ka dei ka blessing kaba mut ba ngi khlaiñ ban ai jingmut ïa ka national policy. Te nga mut ruh ban ong ka jingshah, nga pyrshang ruh ba ngin ïa leit shaduh ka international. Hynrei somehow ka dei ka jinglong jong ki jaitbynriew jong ngi. Imat ba ka dei nongkyndong, kim sngewtynnat kumno kumno ba un mih khmat sha khmat. Ki ïaleh kam kai. Kine ki ïaleh kam kai, nga ruh ha kane ka khia kam ba ngan phai nga biang ways and means. Namar nga la ïaid ruh hapoh Delhi sha jan baroh ki embassy jong ka pyrthei na ka bynta ban ïakren kumno ban uplift bad kumno ban ïada ïa kine ki jaitbynriew kiba nga ong mynne kaba ka jingim jong ki ka long unique bad ka synshar paidbah jong ki ka long supreme ha ka pyrthei baroh kawei. Mar mynta phi dang ïaineh bad HSPDP. Te tharai phi dang ïoh mynsiem ma heh ba phin ïakhun ïa kane ka election 2023 haba ki arngut ki MLA jong phi kiba long ruh ki minister mo ha ka sorkar MDA mynta kin ym ïakhun shuh. La thikna. Te Te lada ka thikna kumta da ïa ngan sla ïa u. Nga duh nong hi ken namar um don shuh paralok MLA te. Ka duh nong te hynrei ngan ïoh nong pat da kawei ka pyrthei. Ba nga dei u briew ba ïeng skhem halor ka nongrim. Nga ïoh nong kata dei ka jingïoh nong kaba khraw ba ka jingïadei bad nga shimet. Te kumba long mynta nga mut ngan ïeng beit ïa kane ka party. Ki briew ym dei ma nga. Party workers, leaders, ki la ïa long da ka meeting baroh. Shait shi shait mynta la lai bnai saw bnai. Te kawei ka jingmut ki ong ba ngi ngin ïeng ha ka nongrim ban ïada ïa ka khyndew ka sha, ïa ka ri bad ka jaitbynriew, bad ha kajuh ka por ban kyntiew ruh ïa ka imlang ka sahlang, ka san ka roi, ka saiñdur saiñdar, ka pyrkhat ka pyrthai. Kata kaba ngi ha national phim ïoh, phim ïoh kyntiew jingmut jingpyrkhat ïa. Ban mih khmat kiwei mo. Phi lah ban shu leit shong pynban. Ha, lane phi namaste ïa no ïa no. Phi ai buit eh ruh kam long. Phi shah kynjat sha ruh. Ma heh sa. Hangne hangne te ngi ïa. Pani ïa la tu kini la tu kini. Te sa kawei namar ba ngi ïoh jingtip ba ha Mawkynrew hadien ba Riming u la mih noh NPP. Ki ong ba ki la tyrwa ruh ïa ka tiket NPP sha phi. Ïathuh lem ïa ngi balei phi kyntait noh ïa ka tiket NPP sha Mawkynrew. Dang mynta. Sngewsih sngewsih nga kren. Shu batai khyndiat namar ta kata. Tang khyndiat. Ka NPP te ka dei ka one of the richest party in the state. Oh, ba. Ka dei, it's an open secret. Ka dei ka richest. Te bun kine ki briew jong ngi ki ong kat kane ka jingduk te ïa leit NPP noh. Oh, ta. Nga ruh hi ba namar ban ïa ïoh spah ban ïa ïoh phew ngan leit sha kano kano ka party sha kano kano ban ïa noh ïa nongrim te haduh mynta ngam lah. Nga lah ba duk. Haduh mynta ka rukom im jong nga nga ngam ïoh bam kumba bam kiwei. Nga dei tui mluh i chur. Kumtu. Mo, namar ba ngam lah ban ïeh ïa ka nongrim. Nga don ruh kata ka nongrim kaba nga ïeit shisha ïa ki briew constituency. Nga don ruh kata ka nongrim kaba nga da ïeit shisha ïa ki briew ka jylla. Nga da sngewkhia shisha haba jia kiei kiei. Kum mynta ba jia kata kaba tang ka tulop nonghikai ruh ym lah siew. Tang ka nongtrei jong kita ki Anganwadi ruh ym lah siew. Sngewsangsot kata ka jingriewspah jong kita ki party. Ki jingeh jong ki barit ki baria ym lah ban leh. Ki kum kita ki long normal. Ki kum kita ki ïa don ka jingsngewkhia, ka jingsngewkhia ïa ki briew ka constituency, ki district bad ki jylla ki baroh. Te lada ngi phai biang mynne phi ong ba ka party NPP ka dei kawei ka party kaba riewspah mo hangne hapoh jylla jong ngi. Phin ïakhun da ka party HSPDP namar ba mynta ki briew ngi i ki ïa bit beit election ha por ïa ka pisa ha por election. Tharai phi pat phim don pisa phin leh kumno pat? Ngan pyrshang ban ai jingmut ban hikai ïa ki briew jong ngi. Namar ka wan ka ktien kaba ong ba phi u briew lada u shu im ban bam tang ba u kpu u lah ban ïap. Hynrei u dei ban bam kpu ruh, u dei ban bam ruh mynsiem ruh. Hi, te kaba ka mut ka mynta ngi ïa jied ïa ki nongmihkhmat ym tang namar ba ïoh. Kata phi leh khublei shibun phi kylli kata ka jingkylli. Lada ngi ïa jied nongmihkhmat tang ha ka ïoh, kane ka ri jong ngi ngan kren lypa mynta kam slem shuh ba kan leit noh. Namar ka aiñ jong ka mariang, ka aiñ ha ki kot jong ki riewstad kiba pher kiba pher, kim ong te khie ïa leit sha ba ïoh. Ki ong pynleit jingmut, ïa trei ïa ktah, da pynshong nongrim ïa ka kam ka jam. Phin ïa leit sha ba ïoh, phin her ba ïoh te. Lada jia bym don nongai shuh pat, shano ïa leit? Ha? Shano ïa leit, ha uto jubab ma phi. Bym don nongai. Ban nga la shem ri ki khmat shibun ba ynda bym ïoh shuh ki ïa die wat ïa ka bri ka khyndew ruh. Ha? Hi, kane ka jingim shu tang ha ka ïoh ka dei kaba pynher dor ïa ka longbriew manbriew ïa ka rynïeng ka rynïeng. Te na kata ka daw nga nai spah nai thaw nga kren ïa phi, nga kren ïa kata kaba khia ba ngin pynïeng ïa ka nongrim. Kata ka nongrim ka dei ka spah. Te lada ngi phai mynta namar ba phi ong ba phin ïakhun syndon mynta bad u MLA mynta, phi dei u MLA jong phi u long minister baroh san snem. Oh, Bah Paidang. Bah Paidang, hooid. Oh. Te ma u ruh tharai u la kham biang ban ïa ka NPP ruh. Tharai kaei ba phin ïakhun pat haba phi ïakhun na party baduk. Oh. Pyrshah ïa u minister. Pyrshah ïa mynta khyndiat. Kaei ka buit ba phin leh mynta pat? Ka buit nga ngam ju ïoh buit ïa la election nga. Ngam ju ïoh buit. Ha, 1988. Ngam don ei ei shuh. U minister kumba phi kylli mynta ha kata ka por u la long uba kumba kylli ma phi ki la ïong. Kumno lih men ïaleh kat ïa une u briew. Ka spah ka phaw kum minister ka la shyrkhei haduh katta katta. Mem don ei ei, ka coat mem don, patlun saptik ba bit ba biang mem don, juti mem don, kali mem don, kumno men leh ïaleh. Te kine ki leading, so-called leading, ki nongshong shnong kiba kham ha khmat eh jong kata ki ong, ym long shuh. Ki ïaleit wat shaduh i par, ong, nai pynïeng shuh shuh tu khun ba long kumba shu pynjah burom kai ïa phi. Ha? Namar bym long shuh ban ïaleh bad une u briew. Une pat phi pynïeng shuh tu. Um dei uba shu im tang ha ka ding, ha ka maw, ha ka kot, ha ka sla. Hynrei u im ha u mynsiem. Te hi, kata ngi dei ban kum ki jaitbynriew, ym dei tang ki Khristan. Jaitbynriew. Mo, ma ngi kum ki Khasi kiba long ki jaitbynriew, ka dei ki jaitbynriew ba tip briew tip Blei. Ngi ïoh, ngi don, no Kynrad ïa kaei kaba ngi kwah. Te ym dei tang namar ba no pisa. Te ka lah ban poi ka por hi, lada phi ïai ïeng skhem halor ka nongrim, ka lah ban poi ka por ha kaba ki briew ki ñiah. Hi, nga dei u briew uba bam kwai, ba dih duma bha, ka poi ka por mynta ba nga ngiah, nga eh beit sbak. Te ka lah ban long mynta ba ki briew ki lah ban skat kane ka jingeh, ka jingshong syier ka pyrthei. Nga ngiah kane ka bam pisa. Ngin ïa jied noh da ka jingsngewkhia, jingsngewkhia. Te jop eh ba khlem don pisa. To, shwa ban pynkut ïa kane ka jingkren jong nga bad phi namar ka election ka sah tang kum katto katne bnai. Te ka HSPDP mynta kan leh kumno, kan shong bad, bad no, kan don ka jingtreilang bad no, bad no, ne kumba Hi, na ka liang jong nga nga dei u briew ba la mo. Nga kumba phi tip nga long ba ha khmat eh ban wanrah ïa ka jingïatylli jong ki seng riewlum. Ki mat ïa sngewpher. Dei ka jingdon jong nga nga claim bad kiwei pat ba la lah ban pynlong ïa ka UDP. Ba la suit la shor ïa ka UDP under my chairmanship hapoh ka jingïalam jong nga kum u shongknor. Ban ngi la ïatrei ngi la ïakta. Hynrei kane ka jingïa kaba ki ong kane ka, nga la nga shait ong i mat ïa shna jingïatylli ïarah bad ka pla la jong. Te ki mih ka huri ka hura hapoh ka synshar ka khadar ka synshar. Te ka pait na ka UDP bad ka khlem na ka shu na ka pait. Te kum kine ki, te hynrei kata ka dei ka jingïatyngkhuh, ka dei ka clash, ka dei ka jingmut jingpyrkhat na ka rukom trei rukom kata. Hynrei ka jingïatylli ngin hap ban wad ïa ki lad ki lynti namar ka jingïatylli ka long so important, ka long kaba donkam haduh katta katta ïa ki jaitbynriew ha kane ka jylla jong ngi. Ka donkam haduh katta katta namar ba lada ngi ïa pait ïa para palat para mane ki trei lut ki national party. Bad ha kane ba dang shu dep nga la phah ruh ïa ka ba kan ai kawei ka resolution ba ka HSPDP ka kwah ban don ka jingïadei kaba jan eh para seng. Bad hangno hangno haba ngi lah ngin ïatrei lang ruh. Haba lah ngim dei ban shu ong ngi complete unity, ba ngim lah ïa complete unity ïa shu met kai shu shai kai ka spah ka lut kai dong shi dong. Te ngi ong ban try our best initially da ka jingïeit ba kan don ka cooperation bad ka coordination ha ka jingïadei bad ka kam saiñ hima sima. Ita i dei jingthrang jingangnud. To khublei shibun Maheh ïa ka por ka jong phi. Khublei shibun. Khublei shibun. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka por. Khublei shibun. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.